Kublai ye pi baro kini kilong ki khubor bam dagasngi. U District Magistrate ke East Khas Hill District Shillong ulapan mi ye ka hukum prohibitory order hapo ka section chis pa andrupulai jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS arhajar arpulai balakhang persha ye ka jingya pelang jingya di ye ki dohkha ki blawan rung be an na Bangladesh klam ki kot kisla ki babiang katkum ka an hapo uput usam jong ke East Khas Hill District katkum ka ni ka hukum lakhang ru ya ka jing penon kam ya kanu ka kalieng ka shongling ni ki wei pat ki rukom jingyan badru ya ka jingya rap jingya bu ri lane jingya pensuk ya ki briu ne kin hun ki beden benta hakum ki ni ki kambe an lapen mi ya ka ni ka hukum hadin bala yo pdiang ya ka jing ujor ba ka jingya be an jong ki dohkha na Bangladesh kadang ja lingba kilinti khapun ki wa ki surok bat ki ja ka yo ba pher ha ka jilla barkum gini ki dohkha ki laban rung she East Khas Hills lingba bun ki lat ka hukum ka ongru bagani ka jingya bat jingya di be an ki dohkha kham jingya kendu iki kendon ka an ka long ka jingya pen khen ki an custom import export bat ki an jingya da ya ka jingbam food safety regulations bat ka don ru ka jingma ban wan ra ye ki jingya disease ni ki ja dohkha ki balakhang Long shu ba ka jingya di be an kram jingya penchi shai kum kini ki dohkha na ribar jilla ka jingma ya ka kot ka khya jung upat ba ka penjulor ya ka biosecurity jung ki wa bar ki bar ka jing penhap jing yo nong ya ki nong di dohkha ki babot ya ka an ba ka sarkar jilla uno ba penkhen ye gani ka hukum unsha le katkum ka section arts pa arpulai jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita BNS arhajar arpulai bad kiwi pat ki an ki badai kum ka Custom Act Foreigners Act Passport Act bad kiwi kane ka hukum country kam no amador bad kane hadu banda penmi da kiwi pat ki hukum thamai